Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange Nissan, lom so po niya fire brigade Shillong. Kum kawai ni kilat jeda banlat nak jingpur jong kunyang jingpang coronavirus syagani ke jela Meghalaya ki Pulit jong kari Bhoi district kila shim khia bha bante alakam nak jingwan rong ki Briew ki banabar bat ki baltre sitomru ban Talasi na phang kat ye ki kali ki bawan na Assam la kadai ke kali jong ki riupaj ba ne ki kali sarkar bat ru wat ki kali bakit marbam ban panpoi syagani ke jela Yagani ke jing Talasi kali da ki Pulit lalap da unong lom khubor jong ka Batesi TV haka sauterek matobna yayong arajar arpo haba ki Pulit jong ka district Bhoi hapo ka jelam jong deputy superintendent of police traffic or liver Isaac Masar kila persange na phang ki kali ki bawan na ka jela Assam ki bawan rong sya ka jela Meghalaya katkom ka jing yo jing tep da ka Batesi TV laong ba ki Pulit jong ka Bhoi district kila Talasi yakini ki kali ki bawan na bar jela khamtam na Assam kadai halor ka jing Suba badan ki Briew ki bashim kabu bansyong da ki Trok tang banyo rong sya ka jela Meghalaya kane ka jing Talasi yakini ki kali kadai ru sibenta baki dan ki Briew ki bala pendan kam bakla ki curfew pass bala ai ki bor jong ka Bhoi district